ko himen ko para ba I hautrai Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jongkiri khuid baroh. Man ki briu, man ki shinrang, man ki kinte, ki bala im ya ka jingim kat kum ka mon jango balai. Kat kum bat ka saindur jango balai. Ki bala rice cam ban im nagabinda ka jingkhot. But ki bala siu da ka dor ban yada ya ka jinglong khuid jongki. Don gibala siu dor da kaba aiti ya ka jingem jongki. Ka jing siu dor kala balong ka por jongki kaba kila aiti nagabinda ka kam uble nagabinda ka jinget nagabinda ka jinged uble. Don giba aiti yala ka jongasnam nagabinda ban yang saki nagabinda Chris ha ka jingem jongki. Don gibala yai da ki mer da ki kilometer ban leit yalap ya ka kubor babha jangutrai. Don ki ba shale ben nagabinda ka jinget. Don ki bala kerlalong ki jimbam nagabinda ki marad kalau ban saki ya ujisu. Don ki bala treshitom ban penhe pensan yala ki jongki kun ha ka jinget. Don ki longkomi, don ki longkopa, don ki kon samla, don ki kena, don ki pop, don ki bishop, don ki renium, don ki lindo, kibala IT ya ka jingim nakab indaw Chris. Kumba u Francis de Sales ba khuid. Ka jinglong khuid kalong ka jingkhot nakab inda ya baroh. Ka jingkhot banlong khuid kalong ka jingtrang jong ublay. Shisin laka yangi hakane ka parte ublay ukot yangi banyayne haka jinglong khuid. Kumbangi pule nakashiti jong Paulus bakoy sa Ephesus. Ublay ula jid yangi hautray Jesus Christ banlong giba khuid banlong kiba klem tobria. Banyarap yangi hakane ka jinglong khuid uble ulapa yala ukun ba marwe ba ulaple yaga snam nagabinda jongi kumbang ila yusngo naka kitab jimpan pau bon gibriyo kilayo mintoy kilasno kordor kilasno butu kabor jonga snam jongu Chris but kila imbarabor da ka ba saikuit yala day da ka snam jongu Chris. Kila wad ya ka snam jongu Chris. Kila im hapo ka snam jongu Chris. But kila im nagabinda ka snam jongu Chris. Da ka jingrais kem manlong ki ba khuid. Bad habakut ka jingim jongki. Na maharba kila long ki ba saikuit da ka snam jongu Chris. Kila yo ya ka baino ban shong badu ble bad kumpa ujianis bakud ulayoi habane ki buryu ki bariam li ki bashong daki hajar ngod omla nyushu man pai vai mangi ki batrang banlong ki kun jongo ble bakloi ban sha sait koi dagas nam jongo Chris ki don kane ka kerdan balabu da uble habane Mindakas ngi kadbang irake yakas ngi buram jongi rikoit. Ublay u kod u werengi way pay way. Kadon sa kaway pat ka kerdan kabakam kerpang kabakam koit nagapinta baroh banya kane ka kerdan jong kane ka perte kabangi trang kabangi wat bunsin haga jingem jongi. Ngide banlong kikun kibatrang nagapinta ka kerdan kabakam kenjang. Kabakam khuid bad ngila banyo kane ka kerdan namar ngidon gi himmen ke para ke balalay shua iyangi ban im ha kane ka kerdan banyo pidiang ya ka pansngiat jong ka jingkerku kumbangyus ngo na ka gospel kilong ki balayo jingkerku kadbang kidang im ha kane ka perte kilong gi bat im nagabinda ka jingkerku
Haba kila jid ben im nakabinda ke jingkurku, nakabinda ke jingsuk beneng. Kila don jinge babon jai. Lese kila yai lemba ke jingduk. Lese kila yam linder ha ke jingem jangki, nakabinda ke jingkoi. Lese kila traishitom, nakabinda ka beneng, nakabinda ka hokasot. Lese kila traishitom, nakabinda ke jingsuk. Lese man ka por ha ke jingem jangki, kilongi bala shale be nakabinda ke jingkoi. Lese don napadeng jongiru ki himmen ki para jongi ki badang im hakane ka dur. Lese don ru ki himmen ki para jongi ki bela yap lupa ki la le shua na kane ka parte. Lese ki mi ki pa jongi ki la im kane ka jingim ka bakuit man ka kelep mat. Ki la siu da ka dor na ka binda kane ka jingkoit. Lese kadba ki we ki dang pelod por ha ka parte ki la jid ban shong rengkat badu jisu ban duai. Lese kiwe kila im tang nakabinda yalade kila mino nala ke jang ki ingasem ban leit yarap ye ki baduk. Lese kadba kiwe pad kidang kren bad ki ya kemen ha ke jingim jongi kila jid manum kemenshu nakabinda ujisu bad kila kendait no ke jing snaba janga partai. Bad ko himmen ko para ke jingkhot ban long rikuit kalong ke jingkhot ban shashitom ke jingkhot ban kendait yaki baroh jangane ka parte kumba ujisu uhikai yangi hawulu ujisu ong kadon gador naga benda ban imbadu kris kadon gador ban kendait yaki baroh kabasiniu hakane ka parte kabamot ka jingkhot jong ujisu ban long rikoid kapoi man pa iwei ke ba im hala ki jangki jinglong bat ki kam gi jang u officer utre haka office udon hapo jungu kanega jingkhot ban imkoid da ka bakiar na baroh ke jingtenjo ka jimpan shoy ban bamsam u nong rep u rep haka lengka udon ke jingkhot ban rep ke baroh nagabinda ban yada ki kun kikti kumjuru nagabinda ban penbiang ka jingdon kam jengkiwei haba utre kata ka kam daga jingkoid udang penkra yalade bandon bad kita ke balat riam ek jainli habane haba ukina school uba trishitom haka school namar udon hapo jongu ka jingtram ban imkoid udang penkra yalade naga binda ka nega jingkon haba ka longumi kaba trishitom haying kasem janga kaba penbiang ya kaba amgadi uba penside ek jain ki nep uba risumar ek kullong what happened ge jingduk what happened ge jingtrais new babon jai karai kot men im nagabenda ukris nagabenda ke jingkoid makaru ka penkare banlong ka kende ba riam ya ka jainli ha ka jingim haba ki kon samla Hapadeng babon ki chingyale ki raikut man im nakabinda ukris ha ke jingkoid wat haba ka wan bon chai ki jingtunju ke jimpen shoy kabayade bat ka do urai ban im nakabinda ukris da ka bakendait ya ka jingkot udang im kane ka jinglong rikoid ko himmen ko para menda kasngi kade ka sngi brom jongi baroh habalong kumda namar ngidon hapo jongi vei pai vei kane ka jingtrang ka kong san kalong pen san ya kane ke jingtrang ban long ki bakuid pindu ya ki wei pat ki jingtrang baro ka ba khangla diangi ban long ri kuid jisu kot yangi lemba kane ke sngi borom jang ri kuid pindu pat treshitom ban pindu ya man le ke jingtrang bat ke jingkwa ban jingai na ka jinglong kuid pen san ya ka jinglong kuid hapo jagi ladangi pen san ka jinglong khuid ban ngisiu da ka dor ban yaine ha ka jinglong khuid kan kalalong shisha ka bor jongo blai hapo jongi bayalam yangi pa pinher yangi shaka sunda jongo kris ha ka nega sngi tongin duai naga binda ka nega jinglong naga binda ka nega jingkhot jongo blai ban longiri khuid jisu ba id karko kardo yangi lemba ki jingya sai lem jambur ngot ki ri khuid ki bala imshua yangi ban kongo yame bala siu da ka dor ban pinhe pinsan ya ka jingtrang janga jingkhoi ka jinglong janga jingkhoi pamangiru ngin yai ha ka tagalinti janga jingkhoi da ka ba kongo ya ka sur chome
Enyaro ya utrai Jesus Christ. Shalom la shalom. Amen.